Azoospermia is a condition where there are no sperms or absent sperm in your semen sample, and the condition seems devastating to the couple with totally no hope for pregnancy. But with the procedure of TESA, that is testicular sperm extraction, we can extract the semen from your testes and inject into the eggs of the female partner with the technology of intracytoplasmic injection with a very good success rate. Ka Menteri Ketenat Kakoi Kakia Ka Jelam Meghalaya Dr. Ampreen Lingdo ila kentui kinong Tri Asha bagi day ban sedang no ya kajing Tri Kam jongki namar bana kalyang kesorkar kan omla ban pediang lot ya barok kijing dawa jongki. Habakran ni gilat patai kubor hakan drew terik unai wiang arajar arpulai Dr. Ampreen Lingdo ila ong bagi nong Tri Asha gede kinong Tri Mons ngobah. Bana kalyang kesorkar kaju siau kajing erap pisah na kebenta kajing ajing syakri jongki haketenat Kakoi Kakia. Dr. Ampreen ileong balayo menesyong jing yalang bakinong yalam ka Asha Union lalai sien ban sengap ikijing dawa jongki. Bar hakabayday ikijing dawa ban ajing sumare ya barok kinong Tri Asha ladigimat ikapang sitom. Dr. Ampreen lihat hup menakalyang kesorkar kan wad ikilat kilenti ban penurlong ya kene ikijing dawa. Ha kabayday pat bat ka jing dawa ban shimno ekabor negidor barsnong lani ki Village Health Council banom tuklar ikijing thongkam bat jing wengkam ya ki Asha. Dr. Ampreen Lingdo ilekran syai berkesorkar kan empediang yakni kejeng dawa jengki namar bagi dor barsnong gidai ke bentai ke badan kamtam banirap kesorkar. Dr. Ampreen ilong syuk bagi nong Tri Mons ngubha ki yo ban ai kejeng syakri tang na ke benta Arsnem bad hadin ke Arsnem haban ailat siki pat bagin Tri kene kakam. Bad halor kene kakam ki Asha kadon kam banon kejeng bujli gidong Tri kenang bandon kejeng penklan ya kejeng ai jing sumar. Ila kentu ya barok kinong Tri Asha bagi de ban buram ki dorbar snong namar baga de dorbar kabakit kli agi snong ki thau lari ki mat ikan wono kejing e. Ila ong ru bana kaliang kesorkar kad omla ban penkieu kejing erap pisa kumba ki dawa. Namar bana kaliang kesorkar kaju ashibun kejing erap pisa kinong Tri Asha kad kum kejing Tri Kam jongki. Balada kinong Tri Asha ki sange Tri Kam kan ketahi ketulop jongki. Namar ba kesorkar pedeng leng ba ke NHM kaju pet ngor ya barok ki kam ha kejela. Ngi de ki volunteers ki bayarap yak sarkar ban perkiu yak kakot kya akajala. Balai pan habangilek sya sumar yaladi ngim yo yak kata ka cashless treatment ne kajing sya sumar ka bakalam hap say pisa ne bay tingka na ladi nila ay ki yak kata ka assurance bato yak kata kabangis ngo ya hap bat kabangila man le nyele kamaar ki ong ba omla bansya yaki dorbar ki badai kita ki village health councils ki jongi ki balong kita ki nong ai mensem nong tre ringkan pat ka sarkar bakin sya syu ya kita bakin rai maki ya ka jing thung ne ka jing wengkam ya kita ki volunteers ki bakot ki Asha tin reha kani kapor hadin ka jing slok ka jongi kum ke department rengkat lang badi honorable chief minister ngi UI baki volunteers kat kum ke system la ong baki la menteri hadu arsnep bat ki de ban rotate ya kata ban ailat saya ki wei pat ki volunteers bakin runga ke system bat kim de bandai ki ju shi ki ju ki briu ki batre ya kata ke system namar yo kumnu ke jingseu kam la ban mormon ya ka kam ka baki trei kandon kata kajing sa teng jong kata kajing siu no ya ki ram ki sha ki joki but ngis ngau ba ka system ka jongi dei ban ailat ru ya upat ba baun betin keti lengkan bat ka sarkar ban trei bahaya ka di kakam man penklan ya kata ka lat ai jing sumar ya ki pat ba pen manakane ka tu ka pink ai alene ka jing pang kmat ka tu ka jing pang Bangla baong mangi. Kajing tri rengkat lang jong kini ki volunteers kan yarap ingi ban kontin ya kan nuko thread kabala ban wipe out. Bat kabala ban wan lam kijing saja ki babon ha kejela. Iya ki achas kadon yang akat taban ong. Pat ngakermen baki shnong kin shimtino ya ki volunteers ki jong ki. Bat kin enthus lani kin kerani ki bakin treye lagi jongki kam kenang ba ka system jongi kan long ka ba saiso
pidegi syakri joki patpa. Kumbalong mangi piru pi syakri mons ngau balang ya ki patma. Man ikermen makin sengutu ya kata. Kasorkar kamla bahkan kami ya ki jing dawa ki jing don kam jong kita ki shnong nriu hajar tam ki badon saudong jong ka jela ka jongi bat ngisngau baka dorbar kadai ka wai ka ikhtiar kaba ukasi ujantia wat ki garuru ki nokmas ki don yala ki jong ki jing pentri kam bat baka jong authority ti ngin sa penklan ya ka training siya ki dorbar shnong sakaway dia ka bangiyo i ka longkum ni kibapun kinos ANM kibalayo ya ka jingpas kababit kababiang banlong kinos lani ki healthcare providers syakishnong kitao kiba syakendong bat kiba hapo kapsorru tilada ni pendan kam bahaya kini ki ANM kibayat klem kam klem jam ngatarai ngin kam yo bor namar kilalong lupa kita kinong tray ki belayo ya ke training ke bapaka banlong ya kita ki ba ai kti kediang kti kemon ban kmi bat ban pet ya kinong shok shnong ki ba shong ha kita ki shnong ki babon ba ti ngis ngau ba ngin kentulang ru ya ki dorbar makin pendon kambha ya kini ki ANMs kamtam lele hakita ki village health councils ki jongki ki committees ki jongki pindakan mau hakapor jong kaklam covid nam day na kirang ba snong day na kidorbar day na kinong tray snong ngataray ka jela jongi kan don ka casualty la ni ka jingdu jongki mensim ka kraw ba day kini ki bayram ingi mat ngi kum ka sarkar ngi kwa ban kun penkup syuk ya ka jing penkamti ya ka kam na ka benta kini ki dorbar ki bala le bahakat tu hapdeng kata ka crisis ka basyirkai man konten kat ya ka tu ka klam pat ngingis ngau ba ki asya ki day pat burom ya ki dorbar pat ngatakan turit ya kini ki asya ngimla ban kular ya pi ya ka nu ka jing kular ka ban kata pat ya kiway pat kinong tray ki batray kum mapi ki batray volunteer kum mapi pinpet ka education system SSA RMSA kata ka midday meal ngilong dependent hakini ki dorpar pat hakita ki volunteers pi day ki dekot ki badon kam ha ka system panung ong bangin sanget tray namar ba unong pang unum la lano da setia ban up ya pi hadu pi nala kloy ban lek tri biang ban yo ya kata kakot kakya ka bapi ka biang akan tu ya ki asyas nga tips scam baki incentives bala ai ki asyas kilong ki bubunjay kasulong ba pi hap an tray ya kakam bat kumbangi ong day ban sya ya ka volunteering bakan ya na iwe ibriyo bangin pensap riang kam kloy ya ki jing don kam na kabenta ka kwat kakya tingangas ngau ba wanno lektre ya ka kam ko jompi kumbalong mangi ki MLA ki asyaru kilong ki badon kam bat ladap kadon kapat kabakinong treya kakam ka jongki kan poy ha ka jing yang ibro kum ka state namarba pila tip ha ka NHM lele kadon ka online monitoring kila tag load ikini ki systems baro bat la dalam ba iway na ikini ki systems klem trikam klem telun bat omdon report katulop jongki hi kabakiyo kandidru kinsa safa